kendit ku borka basniu kum ka ting ap kasur bas ngongiu ki bor pathai shani bat shatai jingja ngosi ki wan ai jingja ayu ka bas ngo shirkai ngo ting ngo knyu bat jing ngo sin ai ki ong la klat i doktor Riki kendit lut kari kasih jing yap kawan hadur unong shun yang ika kahaka jing dum kara ya pi syapa sep kasngi umat briu ki jau hakari ngin syep syae syumukum mapi ubriu ubai lagari jing nang jing start yang ipi pen i henry shi teng por pi i yang i thang yong kabor berkat jong kibriu kalong hangi back to sini back jing post new ki ong bapi kelon hamadan ki stang khot ya ka ambulans Syah hospital ya pi ki lara banyo sumar ki lekat bala hose hangta nyem la ban snotu ki ong yangi bapi pem don shu